perlok beit mentangan pen pi ya kene ke we ke jingjia ke ba phylla ke jingjia ke panungkong ke panga syam ke jing im ke chonga ha ke we ke sngi ha ka shitrik chong unai November arajar apsau la iaid lynti ne kene ke chaka badon ha East India Hills ki thain Sutnga ngalap ikini ki sim ki baher ki sim bayong bandang lapit nya nga ithu yaki begide ki kling ki balong medium ha ka size jong ki ha tin local jongi i ong ni khot yaki ki ki kling maha lene ki kling sikar habang epit benya ngari ngi yakini video ngayeng kali kumne but ngalap bagini ki sim ki wan na kaliang shathi nagi thain Bangladesh but kumto ki hair ki kiu artet shanot shakiliang jongi lom Himalaya kat banang ring yakane ka video kapan perkhat yenga palai bagini ki sim ki wan hair kumne lene bale kene ka migration jongki ka wanjia kumne te ngamudur le se bakane ka migration jongki kala bandai na ki jing pher jong kusuin beneng lene ki jing lap jing sham jongki ka papala hagi jaka pakisa ki shop kabat kapon mudur yang ale se badai na kini ki thma ki bajia hak porthai kumangiti menta ki dan ki thma ki bajia hak porthai ka penwit pentut ya ke jingsa ke jika shong jongki bat ki wan hair kumne lane le se ke deina ka jing kala jong kamariang lane global warming bakane ka jing shit jing kreat jong kumeneng kami hap shu yaki bat kila wan hair migrate na kwe ke jaka sha kwe bat kila wan sa ha ke jaka ki bakis ngolong suitable yaki bansa te kide kisim kidan ki hajar tali phi ki hajar tali bat hakupor bangwan hakene ke jaka kila don hikum to kumba san 10 minute shua yanga de habangai I kumne ngasaring yakane ke video na bangiru kila bani ki perlok ki popet kila bani I mo bat le se kila ban keliru balai ba kalong kumne tangkum ta perlok. Thanks for watching. See you maybe next year. Thank you.